Kumba u Ronaldo u ju ong, "I don't follow record, record follow me." Kaba mut um ju beit ïa ka record, hynrei ka record ka bud hi ïa u. U Ronaldo hadien ba u la thaw record ha England ha ka por ba u ïalehkai na ka Manchester United da kaba khur ïa ka Golden Boot, kumjuh ruh ha Italy u la khur ïa ka Golden Boot Award. Ha Spain ruh u la khur ïa ka Golden Boot Award, bad kaba kham pynpaw nam eh ïa u ka dei ha ka samoi 2014-15, ha kaba u Ronaldo u la ïoh thep haduh 48 gol tang ha katei ka aïom. Une u khlur ïalehkai ka Al Nassr bad Portugal u la ïoh thep ïa kane ka kol kaba 800 jong u, ka la wan hadien ba u la ïoh pynkhih jar pyrshah ïa ka Al Fateh, kaba dei ruh ka jingïalehkai kaba khatduh jong u ha Saudi Pro League. U Ronaldo u la ïoh thep ïa kane ka kol da ka khlieh kaba la kynjat corner da u Mohammad Al Fatil ha ka minit kaba 42. U Ronaldo u la ïoh thep haduh 99 kol ïa ka Al Nassr naduh ba u wan pynïasoh bad kane ka klub u donkam sa tang shi kol ban kynjoh sha ka 100 gol. Shuh shuh u Ronaldo u la ïoh thep haduh 35 kol bad ai jingïarap saw tylli. Mynta ka samoi u la kylla long u nongthep kol ba bun tam ha kane ka league. U Ronaldo u la ïoh khur ruh ïa ka Golden Boot Award ha ka Saudi Pro League ha ka sien kaba ar. Hynrei kaba sngewsih pat, kane ka jingteng jong u ban thep kol, ka jingpyrshang jong u kam shym la biang ïa ka klub bad um nym lah ban jop ïa ki trophy kiba heh. U coach ka Al Nassr, u Stefano Pioli, u la dap da ka jingsngewsih kthang hadien ba ka Al Nassr ka la shah kynjat noh na ka AFC Champion League ha ka semi final. Ka Al Nassr ka la duh ruh ïa ka lad ban jop ïa ka nam lahduh jong ka league hapoh ka ri Saudi Arabia. Sa kawei pat ka khubor, u rangïalehkai ka Italy, u dei uwei na ki rangïalehkai ba paw bha ha ki por mynshuwa, u la pynpaw kumne halor ka jinglong u Ronaldo. Uta u dei u Mario Balotelli, u la batai ba u Ronaldo u ju pynshitom ïa lade da kaba ïaid shibun ki jingeh bad ding pyngkiang ha ka jingim jong u. U la ïanujor ruh ïa lade bad u Ronaldo da kaba ong kumne, balei ba um shym la kot ne poi kat ka kyrdan u Ronaldo. U Mario Balotelli u la pynpaw ba um shym la poi sha kata ka kyrdan kaba u Ronaldo u la poi mynta. Une u rangïalehkai u la batai shai ba namar um don ïa kata ka rukom treikam jong u kum u Ronaldo. Une u rangïalehkai na Italy u la shah ñiewkor bha ha ki por ba la leit, hynrei um shym la lah ban pyndonkam hok ïa ka sap jong u. U Balotelli uba la ju mihkhmat ruh ïa ar tylli ki klub jong ka Milan, ka AC Milan bad ka Inter Milan. U la ju ïalehkai ruh na ka Manchester City, OGC Nice, ka Monza bad ka Adana Demirspor ha ki snem ba la leit. Ha ka jingïakren kaba dang shen bad ki nongthoh khubor, une u rangïalehkai na Italy u la ïakren balei ba um shym la poi ne ïoh satei ïa kata ka burom kum u rangïalehkai ba pawnam kumba ïoh lem u Ronaldo ha ka jingïalehkai. U la ong ba u Ronaldo u ju pynshitom ïa lade ban trei shitom da ka jinghikai. U Balotelli u la ong ba u sngewkmen, u ai khublei ruh ïa ki nongkyrshan kiba ïeit ïa u. Shuh shuh u la ong ruh ba u la bakla jied ïa ki jait klub, ym lah ban len ba ngan ïalehkai biang ha Italy ne ha Europe, ngan ïalehkai 2 ne 3 snem shuwa ngan sangeh. Ka jingïateh ba mynta jong u Mario Balotelli bad ka Genoa ka Serie A kan kut noh mynta ka lyiur. Ha ka jingïakren u la pynpaw ba u kwah ban ïalehkai ha MLS. Haba kylli hato u tip shano u kwah ban leit hadien, u la ong, nga kwah ban leit sha Amerika, ngan sa ïalehkai 2 ne 3 snem shuwa ngan shongthait. U Balotelli u la sdang ïa ka kam ïalehkai jong u na ka klub Inter Milan ha shuwa ba un leit ïasoh noh bad ka Manchester City ha u snem 2010 ha ka dor 29.5 million. Ha u snem 2013 u la ïasoh bad ka AC Milan. Hadien shi snem pat u la leit ban ïasoh ïa lade bad ka Liverpool. U la ïalehkai shuwa bad ka OGC Nice Marseille, Brescia, Monza, Adana Demirspor bad ka FC Sion, hashwa ba un rung sha ka Genoa.